Ngi ke ba arspa khalai ha ke kerteng ukpa ko msim ko yamen ko tra jisu tu pensle engi do msim ko jongmi ka siti ben kong siki dong uyo anes kan dong ke balai hapet ke no ukpa u ye yangi hadu ban da khot yangi ki kun u play bat ngi da long ru kumta na kani ka daw ka perthai kam ithu yangi na mar ba kam ithu ya u play ko ba ye tam ngi long ban ta ki kun u play kam pat pau ngin salong kum lai hendrai kani ngi tem Handa u Chris wan pau ngin salong kum mau namar ngin sayo iya u kumba ulong sisha. Jaru badon kani ka jingkerman ha u Chris uri kuat yala di kumba u Chris ru ulong uba kuat. Jaru bale ya kapop upen kanya ka an. Kapop kalong ka jingpen kanya an. Pitip ba u Chris ula pau ban bang no ya kapop bat ha u dan pop e. Kat uba ya sa ha u Chris le pop. Kat uba le pop sim yo i ne itu ya u. Kukun ba i wat sya ba unu ni ala maklai pi. Jar ubalik hok, ulong ubah hok, kumba ukris ru ulong ubah hok. Kat ubalik pop, ulong ujong uksud. Nambar uksud ulalek pop na duk basdang. Ukhun ublay ulapau nak bentakan ni. Ban penduk ikikam jong uksud. Uta ubalakan au blay jule pop namar baka jinglong blay kaya sa ha u bat la ban le pop namar balakha u na ublay. Hakani lapau ki kun jong ublay ba ki kun jong uksud. Jar ubam le ekabam de yakabadei ni ubam iya yala upara umlong setia na ublay. Ka kubor ka pila yasun ruba sedang kalong bangi dei banya iya mar keliang. Bat ban umlong kubukan ubalalong ujong ubaman bat ulap niap yala upara. Tibali ulap diap ya u namar baki kam jong u kilalong kibasnia baki jong upara par kibahok. Hey, wat lingo ku para bangai ba ka pertai ka isi yapi. Ngila ringkang na kajing yap sya kajing im bat ya kani ngila tips scam namar bangila iye yala kipara. Uta obam iye usa ha kajing yap. Jar uba syun yala upara ulong unong peniap beriau bat hitip. Ba ha unong peniap beriau kajing im bam jukut kam jusa dalilai. Nang ni ngipi itu ya ke ajing iye. Ba ukris ula IT la kajing im na kabenta jingi. Tingiru ngide ben IT la kajing im na kabenta kipara. Tila da unu udan ka spa ka hajar ka perthai bad yu iba para au kerdu penba musik nyoban le spon ya u. Kumno kan kajing iye blay kan ya sa uta. Kukun ba iye tungin iye am tang ha kaktian utli henry da ka kambara kajing sisha. Tang da kumni ngintip ba ngidei ki jong kajing sisha. Tang da kumni ki do not jungi kin song sngan hakmat ublay. Wala da ki jingatip lam jungi ki penram yangi namar ba ublay ulong kam kraw bani ki jingatip lam jungi bar utip na dong sadong. Kumta ko ba itam lada ki jingatip lam jungi kim penram yangi ni song sngan hakmat ublay. Ini op diang na ukat ka bangipan namar bangi rakhi ki hukum jong u ban ngile ya kata ka ba pensung bahaya u. Kini kilong ki hukum jong u. Ban ngait ya kekerteng jong ukun jong u Yesus Kristus dan iye mar keliang kumba ulah hukum yangi. Baru ki barakhe ki hukum jong u ki aisa ublay. Ublay pat haki. Nitip ba ublay aisa hangi na umensim uya uba ula ai hangi. Kak tien jong utrai. Ni sungu ya ublay. Minta kasih puli ya kalau nong kabalai ka hakabas sedang uyo anes upun kan mau ngi iwe pe we bemangi iwe pe we ngi long ki kon jong blay. But kani ka jing long kun blay jingi ka ka jing jiet jong blay ngi am dei bemangi ngi la jiet ya u ready u blay ka jing it sebun jong u ula jiet ngi. But la namar ngi iwe pe we ngi em la dang ngi em si sya kum ki kon jong blay ngi long ki kon jong blay ka perthai kam itu ngi. Na kani ka daw kam itu namar balai ka perthai kam tre ban itu ngi. Namar bakam itu ya oblay. Kam tre ban pediang ya oblay. Nata kadaw kam la ban pediang ya ngiru. Kum kinong bot jong u lanai kum ki kuon jong u. Nata kadaw. Bat ka kani ka jing long kun blay. Ong ko ba tam ngilong ki mentai ki kun oblay. Kam pat pau ngin salong kum ka bamot ya kata ka jing long ka basisya. Jong kata ka jing long kun blay jungi. Ya kata ka buram ka basisya ka bangin sapong. Kum ki kuon ba jong oblay. Lesi menta kat bangidang don hakani ka do. Ampat pan pau purai kata. Balai si kiwet kan sakali kumno pilong kun blay kumni kumtai kan sawo ni hang tai ki barakhat hoi mangia ka burom jong blay kum ba ulong si sang empat yo in hata daw ya kata ka kerdan jongi iwe piwe ha ka ba ma u la khot ula kan tie yang iro empat pan pau hanrai ka we ka sngi ngien sayo i ha ka we ka sngi an sa pan pau ki bangai kin sayo i ka burom ko jong blay kitu ki bam ngai ki ba pan ba ki bam tre ban kala ka ba mot
kin sayo ka jing bishar ka jong bat kin sangat ha ka ding ka bam julep kata ka de ka jing ong jong ka tien jo blai kani anda ukris wan pau ngin salong kum mau namar ngin long ngin sayo ya kum ba ulong shisha kai ka jing kerku ba kraw tam na ka benta jing iwe pe we larang ngirang dei ki jibriu ki ba jong ka ni ka perthei ka itu engi ngir ngirang im kum jong ka perthei ka ba mut ka jing kerku ba kraw ngin pan oblei ka dei ka yeng ka sem ka kam ka jam ka spa ka phau kum ni kum tai yu i ba don wei ka li thmai kwa sa ka tu ka wei ka li thmai yu i sa ka wei kwa sa ka wei yu i ka wei ka yeng yu i bat kum ta ter ka riam ka bai kita ki dei ki jing thmu la ni ki jing kwa ka ba kenja perthei henrei ka jing ai ka ba kraw tam ka ba oblei wa la ban ai nga e phi ka bangirang im ha ka ni ka perthei ka dei ba mangi ngin long kum ukris namar ha ka wei ka sngi andai la kut ki sngi jungi na ka ni ka perthei ngin sa pau la ni ngin sa long kum ba long ukris ngin sa phong da ka buram kum ba long u Jesu Kris ya kata ka buram lap mang na ka benta junga ba jong phi ko men ko para ba e teng teng ngi klet e ka ni ka jing khot jong oblei ngi klet e ka ni ka jing khot jong oblei ta ka daw ngi sa kut sa ka ju henrei tu ngin kendit ben rio ban pet cha kata ka jikerdan ka ba oblei u khot yang ngap de phi i wei pe wei ber kata ka lei baba anda u Kris wan pau ngin salong kum ma ngin salong kum u Jesu Kris ka jingkir ku ba kraw tam hakani ka perthei ka dei kum ki Kristan ba mangi ngi de ban keladur kum u Jesu kat nang wan kapor kat nang mi kapor ngi de ban keladur kum u Jesu bat kan ni ka dei ban dei ka jingkir men jungi di khat balai ong utu badon kan ujar badon ka kani ka jingkir men ha u Kris u riku ye la de larang i don ye kani ka jingkir men ban imba u Jesu larang i don ye kani ka jingkir men ban keladur kum u Jesu ban long kum u Jesu hawa ngitip akawi ka singin salong hanrei kat bangirang pen krek nak benta ka taru ngi persang ban long kum u Jesu kani kan yalam ngi iwe pe we bangi ngin riku ye la de ngin ker na ki jing snio ba ngin ri kalenti ka ba khu ngin ya kalenti ka ba khu namar ma uru long ba khu ka jing khu ka dei ka jing khot yangi iwe pe we dei ka kerdan la ne ka privilege jong ka tu ka ni kingut ka dei ka jing khot salon sar ngi iwe pe we namar bolei ublei ong long ki ba khu namar nga ublei jing pi nga long ba khu la khot ngi ban long ki ba khu namar u Jesu hiru uri khu yala de ulong ba khu ngiru ngi haban ri khu naki ai da ka wa kiar kham kap tam naki ai ka pop ka bala dan pentinget yangi namar bolei ka pop ngi pen khanya ka an ha ngi pen khanya ka an ngi bet tinget jar ubale pop ulong pen khanya an pen khanya ka an bat haba u Jesu wan sakani ka perthei haka jingle jungi iwe pe we le singin ong baka pop ka don barabor ha senda jungi ngai ka jing pensoi ka wan barabor ban kring ngi iwe pe we henry ngi ban kan maru ya kani baka jinga e ka ba uble ai ka long kham kraw su na mar balai pe pitep ba ukris lawan pau ban weng no ya ka pop bat ha u om don pop jar bale pop ho la tlot namar ngilong ki bri la tlot ngila le pop ngila ha pa pop ngila long ki jong su re u Jesu Christ wan sakane perthei do ban chop e kini ken ban chop e kini tak daung don kam ban sno yala de ha u Jesu Christ namar u Jesu u job nga ba phir min sa job kani ka jing on jong ka tien cho ble u ta be sa u Christ onum le pop buon sien bele ngile ka pop bele ngile ka pop namar bele ngiklet ba u Jesu don bat ngi klet bangin ken mau ba blei udan ringkat ngi mundur se lada ngi ken mau boro sisingi arpsau konta boro sisingi ka jingmut jing perkhat jingi ka jingsong jingi ka kandon boro ba Jesu hatu ngin le ne em ya kata kapop mangi la se le ne ngi la kum le hatu kata ka jing telot bangi se ong bangi telot ngin ai lat ne em ya kata ka jing telot dalai le ru em handai bun sin ngi klet da ngi klet ba Jesu don lang ba ngi takadau ngi kumle si kumle e ka pop berka e ka ba Jesu kwa nangi iwei pe wei dan ngi pe benta ba khadu ru jong ka lenong wong ngi kini kilong hukum zu ban ngai ka kerteng zu ban e je lagi para ban ngai ning kong u Jesu ba u Jesu lawan na beneng ban sispa yangi ban jiet yangi ban pelaj yangi na jing te mrau ka pop ba am dei tang kata ban pelong ngi khun jong blei ba ka wei ka singin salong ka bolong u Jesu kata kare ka baning kong e ban ngai ba ka ba al kare bangin e je lagi men ki para ka pedeng sakawi ka benta ka ba ngi i hakani ka lenong ka dei kata ka jing e je lagi para la nujor ya ubri ubam bat ukan uba ong hatu ngadei mangase unong sumare para junga
kata kajing long kwan kajing perkat tang yalade kadai kajing long jong ukan lada mangi wei pe wei ngi don ya kata kajing shun kajing perkat tang yalade kajing bampet ki wei kaba klonut tang yalade ki bar khat ngiru ngilong kinong peniap brio ong tin jong bel nong balai de khat san Kau gumna do khat san ka ong jar ba shun elo para ulong nong peniap brio bat pitip ba unong peniap brio unum yo bantah kajing imbam jukut ko men ko para be hatu mangi ngilong kinong peniap brio ya le sing im palit peniap you know handa hene ka kitin beli ko ong lara pi shun you know pilalong kinong peniap brio nang tare ka kitin beli ko beteng cusu ingi am dai tang kata menginum kwan tang lala de ngin ya i am dai tang ka kitin ka telit Henry ngin ya i de ka kam ba da jing shisha ngin long ki khun balai lu chung ublei bat ngin pukner ki ti chung ngir ban yarap lang sha ki we kata ka jing khot chung ublei ngi we ladang ngimle umta ka bomot ni dei ki sembai chung ukan ni dei ki sembai chung ukan ba ni ngin sa ong hatu ngadai mangam ban pej ban fikir ya lau chung upara am I my brother's keeper ladang ilong ki jong ukris ka jubab ko long hooi ngadai unong pej ya upara chunga para junga de mano om de tang para junga de uno brio bodan kam ne ka jingarap junga phiru philong kinong pe ki para philong kinong yarap ki we bat tung ne ye haki kamru bat ha ka jing sisha bat kani ka we lada ka jinga tiplem jungi kampen rem ngi ni sungu snga ban yang khmat jung blai tang ba wa la ka taro ngitip ba ka ublei ukraw palat ban ya ka jing tiplem jungi takadaw idan kam ban ngej bat ban im kajinget bat kajing em kajinget bat kajing e kajing e kemut hakano kor kom ba mangi em kam tam ha kajing de bat ki para brio tingin pan kajing e na ublei bon ai ni kani kajing e bengin la long sisa ki khun ki ba e chungo en yero yo Jesus Christ junam na junam amen ba bnei to ai ba kajing e ka mela ai ngi ha khun chungi Jesus Christ un men chungi ba kading zo kajing e wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khun kin kirsiu biang hangi ya kajing kerman berakar ku nang menta kajing wan ka hima jome to ai ba kajing ai jome kan pen kelai ngi shakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai bi sembai kin pen kelai kolong brio man brio na shapo bat ya kajing tha baro a kajing kmil ti batikna ya ka beneng betamai ba ka pertai betamai haba andala job ya ka bo jong kajing senior ka burom jome kan ting shan chabam jukut to ai ba kajing ai jong ka jubili kan kirsiu biang hangi kipen grim jong kajing kermen ya kajing terang nak minta kispa beneng to ai ba kani kajing ai kan pen sapriang ya kajing kemen ba kajing sok jong nong pen em jungi sya satla ka pertai chami ublei jungi ubala ka ku junam kan long ka burom bar kajing ro shi junam amen kudono utam jisu tersin ai kemariang rap jungi kristan tu doai na minta jungi